Da kabakdaw halor ki babun ki jingpen Kenya ka Environmental Impact Assessment EIA ha ka kaipot jong ka company ka Jaintia National Council JNC kala IT da ka jing ujor sa ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB persya ya ka jingpen sngopat ba ni public hearing halor ka project batmu pentrei da ka company Sri Cement Limited ha ilaka Nongkle East Jaintia Hills District kabalabu penlong ha ka arpo artrik jemang ka kinhuan ke JNC balaya lamda o president uba sambor milingdo hakalay pautrik yayong kalaya kendo ya o member secretary ke MSPCB ban IT ya ka jing ujor hadin bakalapan paw ya ka ka bagakan ki jing pen ken bajur ya ki kendon an hakabaya day bat ka ni ka project habakran syakilat thai kubor usambor mi uloong Ikwa ban pensyai baka jing temu ka jongi kamde ban persya ya ki kam penrai Henry ban penbed ya ki jing pen kenyi ki kendon an ka jing persya bah kemat jong ka seng ka long baka ni ka project ka hap sabar ka jing kmi jong ka sorkar zela namar kat kum ka EIA notification arjan rio ka nuo ka mining list ka bala palat ya ka sanpo hektar lapan hap ha ka thup category A ka bahap hapo ka jing pe jing kmi jong ka sorkar pedeng lingba ka MOEF and CC ong ba sambormi. Ulak do baka par jong ka Sri Cement ka doni ka jinghe ka bahadu arspa khatnyo hektar kata ka balapalat ya kate ka jingthau. Ka SEIAA Meghalaya ka duna ka bor ni ka nongrim jong ka an ban penmi ya ka TOR na ka benta ka ni ka project. Kumta kino ki kam balale hapo ka TOR kenthop ya ka public hearing kalong ka babean bat bamdan nongrim hakmat jong ka an na kaliang jongi ka Jaintia National Council ngila pha ya ka jingtho ka jongi sya ka Meghalaya Pollution State Control Board halar ka jinglap ka jongi ba kibun kini ka hapo ka EIA report jong kini ka Sri Cement nak benta ban pelong ka public hearing ha by day bat ka mining ka jong ka bahe adu arspa ka nyew hektar ka point ka banengkong ngila penpawa ka jingtho ka long halor ka jinghe jong ka jaka ha ka jing sisa arjar arspa ka nyew hektar kala de ban hapo ka kategori A hendak ka bangilap ka long bakane ka company ka panhab ka hapo ka kategori B1 Takar kum ka EIA notification arjan riu ka kran syaya kata Henry bangi ya kendu bat sekretari jong ka pollution board la pen syayangi bala don ka jing pengkela ya kene ka notification house name arjar arpuar ta kala long ba hapo arspa san peu hektar kadang hapo ka kategori B ta kata ka de ka wait ta ka bangi lap susu ka long ka ba e-comedy ngila banong mo ka ba e-comedy hidup kata bayakan ne ka terms of reference mo kata ka TOR hakaba ka State Environment Appraisal Committee kala approve ka day bala approve hapo Gujarat kat kum ka bapaw hapo ka notification tengis ngop la ba kumno ya kane ka terms of reference ka bala approve hapo Gujarat kinile ya ka mining hapo ka state hapo ka jela Meghalaya takanehi kalong ka ba ikamkai hadu kata ban page ba kumno kine ki department kiba per na du ka siya ka pollution board kiba day ban pet ya kene ka banta kumno ki claim examine ya kene ki court kisla haswa bakin penbena bahkan sedon kata ka public hearing te kene hi kalong ka bamla ban pediang bat kat kum kene hi ka we ka banta jong ka EIA ka badon ha ka section 1.4 jong kene ka EIA jong ka Sri Cement takane hi ka jing kam jong ka Sri Cement bayakane ki terms of reference la approve da ka Sarkar Gujarat jong kata ka Special Environmental Appraisal Committee jong ka Sarkar Gujarat kane hi ka we ka point jong ka kane ka EIA kala long kala penyap lupa ya barok kine ki AKA ki ba kane ka Sri Cement kala penbiang bakumno ya ka approval ki bakila yo hapo Gujarat mentakin pentrekam hapo kane ka jela ka jongi hapo Meghalaya taka point ka balai ka bakongsan ka bangila res ka ni ka jingtho ka jongi ka long ba ha ka jing sisa haswa bangin pelong ya kino ki public hearing kamta maka baide bar ka ni ka jingti ya umaushun le ya kino ki marpok kende ki de bandon sya ya ka mining plan kat kum ka EIA notification andre ka bakat kum ka bangilap ha ka ni ka EIA jong ka ni ka Sri Cement ba kimpat yo ya ka approval ya ka ni ka
ya kene ka EIA ke jongki, ya kene ka mining plan ke jongki naka Sarkar India. Kabasau kalong kaba Ithamula kalong hakajing shisha. Ka Saipung Reserve Forest ka jengai tang 100.8 kilometer na kene ka project at kam ka bapau. Hakane ka EIA report jong kane ka Shri Cement. Hakajing shisha hi bakano ka jaka ka bajengai hapo san lene 10 kilometer. Na kini ki State Reserve Forest kini panhap hakat kategori A. Takane rong ngopla ba kumno ki panhap ya ka hapo ka kategori B. Kane hi kalong ka A ka jingle butu jong kini ki company da ka bayade. Bar ki bor sarkar bar kini ki department ki beper kenang bakin la ban light na kini ki ain jong ka Sarkar India. Haka bayade bar ka environment lene bar kino ki mining kini ki ain jong ka kendeu jong ka banida mariang jong ka Sarkar India. Teledangi pai syaka disaster management plan jong kene ka company. Hakajing shisha ka Sarkar India. Hau bunai match arajar arpunriu kala de wang ya kene ka CIMIC safety zone. Ne kata ka an kajing yeda na kajing ki jumai henre ka ba isnga pula. Kalong bah lai pusan sengi. Haden ba ka Sarkar India kala de ban wang ya kene ka CIMIC safety zone. Nakari India kumno kene ka company ka shna ya kene ka DMP ka disaster management plan hapok kata ka ain ka balada ship bank takane hilong ka ka ba pensngopla ka nyingi kum ka JNC tangila aya kene ka jingtho sya ka State Pollution Control Board bat ngila ay ko piru sa ka SIA bat ngila ay ko piru sya kene ka Ministry of Environment ta kat kum ka jingpau susu ha kene ka EIA jong kene ka Shri Cement. Kila kedeu syah yang to ba kene ka arspa khanyo hektar ma. Kene ka kendeu ka bam seisok ka kendeu ngila ban ong no ka kendeu ka bam don kamshu. Claim kano ka jing survey le ne kano ka jing test. Tengila pentip ru syah kene ka Ministry of Environment jong ka Sarkar India ka bedepet ya ka Thanyor is borok kawai. Bakin screen ya kene ki jing thok bakin page banyak ya ki jing thok ki bangi kum ka sang ngila bu. Taka kubor hi kabangi kum keseng ikwa ban pha syaki paitba bat syaki nong snong jong ka jela Meghalaya. Mana kene ngidang yo i ki pulit kila punlong ya ke jing khenra ya kita ki kali ki ba pengkhen ain ma ki ba ta yit yong. Ne kino ke jing ki bam phong sit bel kene kita. Henry ke jing kali ka ong bakat kene ki jing pengkhen jong ka Shri Cement. Ya ki ain ki kendon jong ka environment nandu jong ka state bat hadu jong ka central. Kajing kali bangi kwa banbu ka Sarkar jela ayu pinle na kabanta kane. Hakajing shisha kini ki department ki detang kinong tre jong ka Sarkar. Bat ngi kenturu ya o minister jong ka environment ubabat hi da o CM badan buram mujongi bu unla ai halor kane. Ladaya karit kirya ka an ka trekam henre menta pin pengkhenya ki an. Kajing wan jong ka Shri Cement nadu banang kong kalong bean. Nadu pas dang ngila penpau sya ka Sarkar kajing pengkhen jong ka Shri Cement ya ka Meghalaya Land Transfer Act. Henry hado kini ki sengi ngi iba ka Sarkar jela kadang sengap jar halor kini kamat. Dah kini ki sengi ki bala dep ngi iba kinong song snong kila bu kajing ujar sya keleng ki department jong ka Sarkar. Ban penpau ba kajing temu ban pelong ya kini ki arspa khanya hektar kalong klaim kajing bit jong ki trai jeka. Long menta sya ingin pai kan. Saya ingin pain lada sebarok ki department ngila ujor kamdon ke respon kinong snong kila mi sekmat kamdon ke respon na ke government menta ke jingkili ke bakrau ba kan yang ikum ke riba ke jaj benriu lada ke Sarkar kam trekam lada ki department kim trekam saya ingin pai kan lain nak stang ban le syaka honorable high court kebudan buram ke jongi tengi kum ke JNC hi ke jing syangim jukwa ban ngim da smart tan ban le chupok court Henry lada ki jingkang jong ke Sarkar jelawat habang ila penisai kedar lengba ki proof ki sakhi ki babiang syaka Sarkar jela ban peni ba kine kila pengkhenya kine telda ka Sarkar jela kadang sengap jar ngim ban seng ha ban tit ya ke jingkang jong ka high court bat ka ba ngikwa ban ya ke Sarkar Meghalaya ba nadu menno ki kot kisla ki bala approve apa Gujarat kin pentrekam apa Meghalaya kene ke we ke jingkili bangi kwa ba o chief minister badan buram mujongi ubaderu o minister jong ka environment bun ju pensai syang syangi ke seng kan resya upai ba jong ka jat benriwi borok ka we ta kendiat ngi kwa ban pha ka message ru sya kine ki trai jaka what day tat dor ya ka jaka ka jong phi
ngidang yo jing tip nang to nang ne ba ka jing thet ya kini ki jaka ki ba ars pa khanyo hektar ka dong tang ha ka dor jong ka khendeu andre kini ki nong song snong jong ka to ka snong ki klet pat ba ka ne ka company ka thet ya kini ki jaka na mar ka don kam ya utu umar po khendeu ya utu maur song le ne limestone bangi ong ka keten parang ma andre hatu uni umar dondor ublei ula kar khu yang ida kita ki mar po khendeu ki ba live hujat ya po ka distrik ke jongi khamtam po is jaintia ba ka state hi ke borok ka we Henry ngikwa ban bu kajing apil syakipat ba kajing tentu syakipat ba wat detat dor ya kini ki mar ki mata ki ba ubelai ula ai yangi kum kajat benriu kumbang tip ba kajing thet jong ka ki company ya ki jaka khamta ma ki baidon ba kini ki mar po khendeu kalong kajing thet ka ba kum ba thet jur hayeu ngila ban ong namar mentat ban thet jaka snaying tang ban snaying ngida hab ban thet da ki hajar ha ka square feet handre mentale kat notam ka dor jang tu umar kan ngimde ban kemen ya kata ka spa ka bengi yo klem da yo ijngai ya ka ka jing yo nong ka jongi ledangi ringi sumar kini ki mar po kendeu ledangi hingi long tra ya kini ki mar po kendeu kat no ka jing kamai kat no ka jing ruspa jong ki pradok ki prasnam ki jongi handre ka ba pen sngosi ingi kum kaseng kalong baki sya elam bakala ha kini ki briu ki bawan nabar tangi kentu ya ka sorkar bakan la halor kane bakin kentu la ki pajba bakin perkhat seni haswa bakin data dor ya ka khendeu ka jongki khamtam kuma kini ki por baka company ka thet ya kane ka khendeu omde namar bakin don kam ka khendeu handa ki don kam ya tu umar ubadon hapo ka tu ka khendeu ta ba pide ya ki jaka ngi ka jan singi kwa ban pha ka message ka bakliat sa pajba pensyong dor ya umar ubadon hapo ka tu ka khendeu kenang bakan long ka jing mentoy ka yapi but ya kitu kiwe kimat ngikwa bau siam un pensyai syakipat ba khamtam bakumno kata ka approval baka ka jilla Gujarat lembaga kata ka State Environment Appraisal Committee ka jong ka Gujarat kan la ban treka mapo ka kami khalia kan ne ka de ka dak jingkeli ka bakrau ngikwa ban bu khmat ka sorka